Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Sri Moilenro Law, ba don hapdeng ka jingpang kaba jur ha ka ICU. Duwai na ka bynta i Angeline Letsia Karmojai, ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Na ka bynta ka jingthoh bymjukut mynsiem jong i Anthony Thangkhiew. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Lawansuk Dkhar. Duwai na ka bynta Angelica Karbani. Na ka bynta ka ïing ka sem jong Victoria Makri, Barnabas Makri, Vitalin Makri, Andreas Makri, Rehena Makri, Alfred Makri, Melistela Makri. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Tisbina Walang, bad Dansing Wanniang, Distar Singberi Nongsiej. Na ka bynta baroh ki jingthmu jong ki. Duwai na ka bynta Dahun Mary Kurbah, bad Wansyrphai Jana, ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Ivan Warjri, ban laitluid na ka jingngeit jong i baroh. Duwai na ka bynta i Father Dominic Savio Jyrwa, ba don hapdeng ka jingpang kaba jur ha ka ICU, ai U Trai un ktah pynkoit ïa i bad baroh shi ïing shi sem ba angnud. Duwai ruh na ka bynta Mary Stella Jyrwa, Boniface GM, Darisha Mary Jyrwa, Badashisha Jyrwa, Barisha Jyrwa, Leonard Jyrwa, Macmillan Jyrwa, Kenny George Jyrwa, Alfisia Jyrwa, Giovanni Bosco Jyrwa. Duwai na ka bynta i Milla Kurbah, ba don hapdeng ka jingpang ba jur. Duwai na ka bynta i Biolistina Myrthong bad Jolas Karpil Mawblei. Duwai na ka bynta Crescencia bad baroh ki khun ki kti bad ki khun ki ksiew jong ki. Duwai na ka bynta Celestine Kadesaw. Duwai na ka bynta Jessica Kadesaw bad Kitborlang Tympuin ban ïoh ka result babha. Duwai na ka bynta Ribandi Simli bad Gajetan Simli. Duwai na ka bynta Iwari Mawnia, Na Mawnia bad Seneri Singh ban ïoh ïa ka jinglaitluid na ki ïa baroh ka jingpang ka jingshisha. Ka number 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Da jingkñia bakhuid baduh lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baduh. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat baduh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki jingthmu jong phi, namar ngi pynlong ïa ka Bible Convention online bad ka jingduwai pynkoit pynkhiah. Bad ngi nang duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong phi, Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Duwai na ka bynta ki khynnah ba dang ap ïa ki result ba kin dup kmen ynda la mih ka result. Ngi duwai ruh na ka liang jong ka center na ka bynta baroh ki nongleh bha man ki sngi Saitjaiñ. Ngi kynmaw ïa baroh kiba ïarap ïa ka retreat center. Ngi duwai na ka bynta ki co-worker jong ka center, ki father, ki sister. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap sbun mynsiem da ka jingduwai, da ka jingdon jingem jong ki ban kyrshan ïa ka ministry jong ka ktien U Blei. Bad U Trai un nang kyrkhu ïa baroh da ka jingai ïa ka jingkyrkhu halor jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi buh ïa ka phang jong kane ka Bible Convention, Pynthymmai ha U Khrist. Ngi donkam ban pynthymmai man ka por da ka bor jong U Khrist, da ka jinglong jong U Khrist. Bad haba ngim pynthymmai ha U Khrist, u ksuid un pynlong ïa ngi kiba rim ha ka pop jong u. Un kyrshan ïa ngi da ka pop, un pynshlur ïa ngi ha ka pop, bad ngi ngop shi ngop ha ka pop bad ka jingsniew. Ka met jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan poi sha ka jingbor synshar jong kaba met. Ha kane ka khyllipmat, to ngin bret lut ïa baroh ki jingtyngit kaba don hapoh jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Trai, ko Trai, pyllait lut ïa ngi na ka jingtheh jingkhum baroh, khnang ba ngin dup long kiba laitluid ban ïohmad ïa ka bor ba maïan jong me. Sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki pop baroh kiba ngi la leh. Ko Trai Jisu, pynthymmai ïa ngi iwei pa iwei da ka bor jong me. Sait khuid ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria tei sotti. Ba baroh kiba shim bynta ha ka Mass bad ka jinghikai bad ka jingduwai pynkhoit naduh 10 baje, kin nang ïoh ïa ka jingai ïa ka jingkyrkhu. Ai U Trai un nang pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ai U Trai un nang pynshlur ïa ki khynnah baroh. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa baroh ki nongleh bha, Nongleit Bun jong ka Centre. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bynta lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shongphasa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Ha kito ki sngi, ki paid Israel ki la ïaid lynti naduh Rameses shaduh Sukkoth, kumba 600,000 ngut ki rangbah kiba ïaid kjat nalor ki kynthei bad ki khynnah. U paid khleh jaitbynriew ruh u la leit lang ryngkat bad ki, lem bad ki kynhun langbrot bad ki kynhun jynrieh byllien bah. Ki la shet ïa u kpu ba khlem thiat da uta u kpu riew ba ki la wanrah na Ijip, naba ym pat shym khleh thiat ïa u, namar ba la pynmih mardor ïa ki na Ijip, bad kim ïoh por ban pynslem, lymne ki la pynkhreh jingbam ei ei na ka bynta ïa lade. Ka por ba ki paid Israel ki la shong la sah ha Ijip ka la long 430 snem. Mar ïa kut ki 430 snem, ha kata hi ka sngi baroh phon ki paid byllien jong U Trai ki la mih noh na ri Ijip. Ka la long ka miet jong ka jingpeitngor da U Trai ban pynmih noh ïa ki na ri Ijip. Kumta, kane kajuh ka miet ka long ka miet peitngor ha U Trai da ki paid Israel baroh pateng la pateng bynriew. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 135, ka nambar 852. Ka Salm 135, ka nambar 852. Haleluya. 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 U Blei uba don ha U Khrist u la pynïasuk ïa ka pyrthei ha lade, bad u la pynkham kti ïa ka khubor jong ka jingpynïasuk ha ngi. Haleluya. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Mar kumta ki Pharisi ki la mih noh bad ki la leit ïasylla ban pynïap U Jisu. U Jisu u la tip shaphang kane. Kumta u la leit noh na kata ka jaka. Bun bah ki paidbah ki la bud ïa U Jisu. U la pynkoit ïa kiba pang baroh. Bad u la khang ïa ki ban ïathuh hano hano shaphang jong u. Kane ka pyndep ïa kaba u Isaïah u la ïathuh lypa. Ha kmie u shakri jong nga, ong U Trai, uba nga la jied kyrpang, uba ïeit ïa ïeit jong nga, ïa uba nga sngewbha ïa. Nga la ai ha u ïa u Mynsiem jong nga, bad un pynbna ïa ka hok ba nylla ha ki Jentil. Un ym kyrkhat ne un ym khang shla, un ym jam ha ki lynti syngkien. Un ym kdiah ïa u kah uba la kheiñ. Un ym pynïap, un ym pynlip ïa u sai sharak ba dang met ding, haduh ba un da wanlam ïa ka hok ka sot sha ka jingjop. Ki Jentil kin kyrmen ha ka kyrteng jong u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Exodus ha ka jingpule ba nyngkong ba ki paid Israel ki pynkhreh ban mih noh na Egypt hapoh ka jingïalam jong u Moses. Ki la sah ha Egypt 430 snem. Bad ki la roi parum pare. Kumba U Blei u la kular ïa u Jakob. Haba u Jakob ryngkat bad ki khun ki ksiew jong u kiba poi sha Egypt namar jong u Joseph ki la don tang 75 ngut. Na ka 75 ngut ki la roi hapoh 430 snem shaduh 20 lak ngut. Balei ngi la ong, namar ka la don 6 lak ngut ki rangbah. Bad ka ktien U Blei ka ong khlem ñiew ïa ki khyllung khynnah. 6 lak ngut ki rangbah, kaba mut ngi lah ban thikna kumno re kumno shi ïing ka lah ban don saw ne san, namar ki la roi stet. Hapoh 430 snem ki la roi na ka 75 shaduh 6 lak ngut ki rangbah bad ïa ki khun ki kti. Kaba mut haba ki la mih na Egypt kumba 20 lak ngut ki Israel ki la mih na Egypt. Phi lah ban mutdur. U Blei u long uba bat ïa ka jingkular. U Blei u long uba kyrkhu shisha. U Blei u la kyrkhu kumba u la kular ïa u Abraham, kumba u la kular ha u Isak, kumba u la kular ha u Jakob. Haba u Jakob u la leit sha Egypt namar jong u khun jong u Joseph uba la long u syiem jong ka Egypt, U Blei u la kyrkhu kyrhai. Shisien U Blei u shim die ïa ka jingim jong ngi, ngin ym donkam ban artatien khyndiat. Ka jingkylli ka long, hato ngi la shah ne em ïa U Blei ban shim die ïa ka jingim ka jong ngi? Ngi ïohsngew U Blei u la batai shai kdar ïa ki paid Israel kumno kin pynkhreh u puk. U puk khlem tiar. Kaba mut phi dei ban weng noh na pdeng jong phi ïa baroh ki jinglong tiar. Kaba mut ïa ka pop, ïa symbai jong ka pop, ïa ka jinglong jong ka pop, ïa ka jingsniew baroh. Phi dei ban long khuid. Ka jingmut jong kane u puk khlem tiar ka long ka jingim khlem don kano kano ka jingthohbria. Ka jingim khlem ka jingthohbria ka lah ban pynseisoh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. Peit ïa ki Pharisi bad ïa ki nongbud jong u. Ki ap tap ban kñium pyrshah ïa U Jisu. Ki la ap tap ban kynnoh ïa U Jisu. Kaei kaba jia ha ki? Namar ba ki ap tap ban kñium pyrshah ïa U Jisu, namar ba ki la ap tap ban wad daw ban pynïap ïa U Jisu, ki la duh noh ïa ka jingaiei baroh kaba ki baduk patoi ki la ïoh pdiang na U Jisu. Kat shaba U Jisu u la leit, ki briew, ki paid bylliñ ki la tur sha u ba kin dup ktah ïa u, ba kin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Mano ba la tur? Ïa ki barit baria, ïa ki baduk batoi, ïa ki nongrep, ïa ki nongbylla, ïa ki briew kiba don ha tmier ka jingeh kaba bun jai. Ki Pharisi pat ki long kiba stad, ki long kiba ap ïa ka jingwan jong u Nongpynim, ki long kiba pule bniah ïa ka ktien U Blei, ki long kiba sngewstad ïa lade, ki long kiba ki la ïada ïa ka niam juh, hynrei ki la duh noh ïa U Jisu. Ngi ïohsngew ha ka gospel kumno ki la leh, ki la sdang ban ïasylla pyrshah ïa U Jisu ba kin dup lah ban pynïap ïa u. Balei ki la ïasylla pyrshah ïa U Jisu? Namar U Jisu u la pynkoit ïa u briew uba ïap tyrkhong ïa ka kti ha ka sngi Sabbath. Ki synran jong U Jisu ki la bam khiew ha ka sngi Sabbath. Ki la bam ha ka sngi Sabbath. Ki la keit ïa u khiew ha ka sngi Sabbath. Ki la bam namar ki la tngat. Une u briew uba long kaba tyrkhong ïa ka kti kamon jong u, U Jisu u la isynei ïa u, bad U Jisu u la kylli, hato haba hap tliw ïa ki mrad jong phi, hato phim sei ïa ki? Ko hynmen ko para, ki Jiw ki shait bam, ïa ki Pharisi ki shait bam ha ka sngi Sabbath. Ban bam, ngi donkam aïu? Ngi donkam ïa ka kti. Khlem ka kti kumno ngi lah ban bam? Lym kumta ngi hap ban nang bam kum u ksew. Ki Pharisi ki long ki briew ba la bam. Une u briew u ïeng ha khmat U Jisu namar la tyrkhong ïa ka kti kamon jong u. Kaba mut une u briew um lah ban pynbiang ïa ka bam ha ïing ka sem. Kim don bynta jong ka jingisynei ei ei ha khmat U Blei. Bunsien ngi don ki briew ba wad daw bun rukom. Ngi don bun ki briew sawdong jong ngi kiba khang lad ïa ka jingaiei ban treikam. Lehse da ka ktien ka thylliej jong ngi, da ka jinglong jong ngi. Lehse ngi long kiba tlot jingngeit, ngi pynduh jingkyrmen ïa kiwei da ka jinglong jong ngi. Lehse hapoh ki ïing ki sem jong ngi ruh ki lah ban don ki briew kiba khang lad ïa ka jingaiei jong U Blei ban roi kum kine ki Pharisi. U Jisu u la mih noh nangto. U la leh ïa kaba dei ban leh, u la pynkoit ïa uta u briew, u la pynim ïa ki kti ba la tyrkhong jong u khnang ba un dup lah ban trei, un dup lah ban kyrshan ïa ki ïing ki sem, un dup lah ban bam, un dup lah ban pynkdang ïa ki khun jong u ha ïing ka sem. U Jisu u la wan ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi baroh, jingdonkam jong ka mynsiem, jingdonkam jong ka doh jong ngi. U Jisu um ju ïehnoh ïa ngi marwei. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kane ka bynta shai kdar ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u wan ban pynthymmai na dong sha dong ïa ka jingim ka jong ngi. Peit, U Blei um shym la ïehnoh ïa ki paid Israel ha Egypt haba u la ïohi ki don ka jingeh. U la phah ïa u Moses bad u la pei sumar ïa ka 20 lak ngut, lak ngut ki briew ban mih noh shisyndon na Egypt. Haduh katta ka don ka jingïeit U Blei, ka jingpyrkhat lem jong U Blei. Te balei ngi tip? Balei ngi khuslai? Kaei kaba ngi dei ban leh na ka liang jong ngi? Pynkhuid ïa lade. Pynkhuid ïa lade. Bret lut ïa ka pop na ka jingim jong ngi. Bad kylla kaba mon. Ïeit ïa U Trai, wat nym wad daw ban khanglad ïa ka jingaiei jong U Blei ban wan tuid halor ki ïing ki sem jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym dei ban long ki nongpyntud kum ki Pharisi. U Jisu u la bata kumno ïa ki briew? Ynda u la pynkoit ki briew, u Jisu u ong, ïa ïatu ïano ïano. U la khang ïa ki ban leit ïatu, namar balei? U Jisu um shym kwah ban pynmih ïa ka jingïaumsnam hapdeng ki paid bad ka pdeng kita ki khun ba lui lui kiba leit ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Ym dei namar ba u Jisu u la tieng ban ïap. Hynrei u Jisu u la kwah ban ap ïa kata ka por kaba U Blei u la buh na ka bynta jong u ban ïap. Nangta ngi ïohsngew, u Jisu um shym la wan ban pynmong ïa ki briew ba don lypa ha ka jingmong. Ka ktien U Blei ka ong kumno? Un ym kdiah ïa u kah uba la kheiñ. Un ym kdiah ïa u kah ba la kheiñ lypa. Ngi baroh ngi long ki kah ba la kheiñ lypa. Na ka daw aïu? Na ka daw jong ka pop. Haba ngi leh pop, ngi long kum ki kah ba la kdiah. U Jisu pat u wan leh aïu? U wan ban pynkoit ïa kita ki kah ba la kdiah namar ka pop, namar ka jingpang, namar ka jingshitom, namar ka jingsngewsih, namar ka jingsngew marwei, namar ka jingshah lehbeiñ. Um trei shuh ban pynlehrain ïa ngi. Haba ngi leh pop, ngi don ha ka jinglehrain lypa. Na kata ka jinglehrain, u Jisu u kyntiew burom ïa ngi da kaba map ïa ki pop. Un ym ïehnoh ïa ngi biang sha ka jinglehrain, un ym kdiah ïa u kah ba la kheiñ lypa. Ngi baroh ngi long ki kah ba la kheiñ lypa. Ngi baroh ngi im wat haduh mynta dei namar ka jingisynei ka jong u Jisu. Namar ka jingisynei ka jong U Blei ngi baroh ngi im. Ko hynmen ko para, ngi dei ban long ba sngewkmen namar ngi la ïoh kat kane ka lad ban ngeit ban long ki nongbud jong u Khrist. Ngi dei ban pyndima ïa lade na kata ka jinglong barim baroh. Ngi dei ban bret lut ïa baroh kita ki jinglong barim jong ngi. Ngim dei ban sahkut ha ka jinglong barim jong ngi. Hooid, nga la leh ïa kata, nga la ngop ïa kata, to ngan leh kumno, ngan im kumne beit. Em, u Jisu u ong, wan sha u, tur sha u, namar u long ka tyllong jong ka jingisynei. Ha kane ka tyllong jong ka jingisynei ngin ïoh ïa ka jaka. Ngi don jaka ha ka dohnud jong u Jisu. Bad ngin sa ïoh jingmap pura. Kane ka dei ban long ka jingngeit jong ngi. Ngim dei ban artatien haba ngi shong duwai ha khmat U Trai. Hato U Trai un map? Hato U Trai un pynkoit ïa nga? Hato U Trai un sngap isynei ïa nga? Hato U Trai un pynkhuid ïa nga? Hato U Trai un ktah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong nga? Kane baroh ka dei ka jinglong jong u bymman. Ka jingartatien ka dei ka buisniew jong u. Un bet ïa ki buisniew jong u ha ka dohnud. Hynrei haba ngi shong ha khmat u Jisu, haba ngi shim bynta Mass bakhuid, haba ngi shim bynta ha ka jingduwai, haba ngi duwai na ka bynta kiwei, ngi dei ban don ka jingsngew shaniah thikna u Jisu un sngap isynei ïa nga bad un ym kwah ban pynkheiñ shuh ïa nga. Un ym kwah ban pynlehrain shuh ïa nga. Nga la ïaid lyngba ka jinglehrain kaba palat liang. Mynta ka haba nga don ha khmat u Jisu, un kdup ïa nga, un pynkhuid ïa nga, un pynkhlaiñ ïa nga. Ko hynmen ko para, to ngin shaniah ha u Jisu. Ngin ym dei ban long ki briew ba khanglad ïa ka jingaiei ban wan tuid. Hynrei ngi dei ban long ki khun kiba pdiang ïa ka jingaiei jong u Trai ba tuid halor jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi wan sha me ha kane ka sngi, ha kaba ngi duwai kyrpang na ka bynta ki bapang ki bashitom ha kane ka Bible Convention. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid bad kiba dak kiba duwai. Kyrkhu ïa ki, pynshlei ïa ki, pynkhuid ïa ki, pynkoit pynkhiah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha Ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nombar 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kata ba ngi don kyntang, ngi sngewbha ban ai. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me. Jingim jong me Trai, jingim jong me. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me. Jingim jong me Trai, jingim jong me. La ngim kyrkhu ka wai, la ngim kyrkhu ei ei. Ngim lah ban pynkordor na la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me. Jingim jong me Trai, jingim jong me. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong me. Jingim jong me Trai, jingim jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, na ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me, khamtam ha kane ka sngi jong ka Bible Convention, katba ngi dang pyndon burom ruh ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me. To ai keiñ ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kamba jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la pynrung ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me. Me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad kin ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynpaw. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai. U Syiem donbor U Blei ki paid. Bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tang U Blei Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tang U Blei Hosana. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por ba phylla tam, por ba kyntang tam. Namar hangne wan sah ïa U Jisu ha ka met bad ka snam jong u. Kane ka long ka por ba U Trai U Blei un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong u. Aiti ïa lade da ka jingïeit ïa ki ba ïeit ba toi jong phi, ïa ki ba pang ki ba shitom jong phi, ïa ki jingjynjar jong phi baroh ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. U Trai un leh kam phylla ha phi, ha ki ïing ka sem jong phi. Bad khamtam eh ha kane ka sngi jong ka Bible Convention, U Trai u teh kyrhai ïa ka jingai halor baroh kiba duwai naduh katta lut. Duwai ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Retreat Center, da ka jingduwai, da ka bor jong ki, da ka jinglah jong ki, ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki nongïasaid, ïa baroh kiba sbun mynsiem na jan bad na jngai. Ai U Trai un nang teh seh halor jong ki baroh ïa ka jingai. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Khamtam ïa une u kpu ba ngi die na kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynbna ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïa ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai, da kaba aiti ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ïa kaba ngi pynpaw ha khmat U Trai, lem bad ka jingkyrpad jong ngi ha kane ka por. Ai U Trai un nang pynbiang ïa ngi baroh da ka jingisynei, da ka jingïeit ka jong u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingsngewsih, na ka jingsngew kynja, jingsngew marwei, na ka jingtieng, khamtam eh na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ha ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba kynnoh ki pop. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Shu kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, khot kyrpad ïa U Jisu, thrang ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem, bad duwai ha la ka mynsiem na ka bynta ka bor ban paw ap ïa ngi. Ngin rwai na 227. Jingim, jingim me ai, namar jong nga. Bad nga ngam lah ko Trai, khlem da te ma, ha ka jingim sngewnguh, wat la nga duh kyrduh, haduh ka sngi ka duh, namar jong me. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi shaniah ha me, ngi pdiang burom ïa me ha ka communion mynsiem. Katba ngi dang shong duwai ha la ki ïing ki sem, ryngkat bad baroh ki jingangnud jong ngi, ryngkat bad ka jingtieng, ryngkat bad ka jingsngewsih, ryngkat bad ka jingpang ka jingshitom jong ngi bad jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ha kane ka khyllipmat. Me nang pynshlei ïa baroh kiba pang kiba shitom da ka bor thymmai jong me. Me nang pynthymmai ïa ngi iwei pa iwei da ka bor jong kane ka Eukharist bakhuid. Pynthymmai ïa ka met jong ngi. Pynthymmai ïa ka met mynsiem jong ngi. Pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynthymmai ïa ka pyrthei baroh kawei. Pynthymmai ïa kiba pik ba pang kiba shitom, katba ki dang ïoh ka dabai ka shin, ïa ka jingsumar na ki hospital bapher bapher. Ai ki nang ïoh bor thymmai ko Trai. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba hiar oxygen, ïa ki Father, sa pyndonkam ïa Father Dominic. Bad kumjuh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng kane ka jingshitom. Me nang kner la ka kti jong me, bad me nang ktah ïa ki. Kumjuh ruh ïa kine ki khun baroh kiba kyrpad ïa ka jingisynei ka jong me halor jong ki, halor ki jingthmu bapher bapher. Ktah ïa ki ko Jisu. Pynshlei ïa baroh kine ki jingthmu kaba ki pynpaw ha kane ka Eukharist bakhuid. Ai ki nang ïoh ïa ka jingtngen mynta. Ai ki nang ïoh ka bor thymmai mynta. Ko Trai, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, bor thymmai halor jong ngi baroh mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki nongleh bha jong kane ka retreat center. Kito baroh kiba ïarap da ka jingduwai, kiba kyrshan da ka jingduwai, kiba kyrshan da ka jingai sbun jong ki. Pynshlei ïa baroh ki ïing ki sem jong ki. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister lyngba kane ka retreat center. Ai bun ki khun ki nang shem jingtyngen, ki nang ïakynduh ïa me ko Trai, lyngba ka ktien kaba ngi sam nangne, lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingduwai pynkoit. Ai kine ki khun ki nang ïoh bor thymmai mynta. Khamtam eh ha kane ka sngi Bible Convention, me nang leh kam phylla, me nang leh ïa ka kam phylla kyrpang ha ka met ka phad jong ki. Ko Trai, pynïoh ha ngi ïa ka jingai. Haleluya, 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 haleluya. Trai Jisu, ta ïa ngi baroh, ta pynkoit ïa ngi baroh. Haleluya, haleluya. Ko Trai, beh khrat ïa ka bor jong ka bymman na pdeng jong ngi. Beh khrat ïa ka bor jong ki kñiang na pdeng jong ngi, ki khlam na pdeng jong ngi. Pynduh noh ko Jisu ka khlam na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Ngi pan ïa kane na ka bynta baroh ki khun ki kti ki jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsah bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit 10 baje ngin sdang ban ïalap ïa ka ktien U Trai bad sa bud ïa ka jingduwai pynkoit bad ka jingmane sakramen. Ngi la dep buh ïa ka link, phi la, kito kiba la subscribe phi lah ban ïohi ïa ka link. Lada phi kwah ban phah ïa ki paralok jong phi, sngewbha sam lem ïa kane ka link, khnang ba bun ngut ki khun kiba donkam ïa ka jingduwai, ka jingduwai pynkoit, ki nang shim bynta ruh kumjuh ruh ka jingpynthymmai mynsiem. To long kiba ïatreilang bad kane ka kam mynsiem, U Blei un sa kyrkhu ïa phi baroh. Ka bynta ngin duwai, shisien ko Trai jong ngi, Blei ka Maria bad ka burom. Na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid, na ka bynta jingpyllait na ka jingshah ka shitom shipor, bad ruh na ka bynta baroh kito kiba la ïarap ïa ngi ha kine ki sngi, lyngba bun ki bynta, da ka pisa ne da ka jingduwai, na ka bynta baroh kito kiba la ïarap ïa kane ka Holy Redeemer Renewal Centre, Mawklam, Nongstoiñ. Ngi duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. U Blei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka nambar 281. 281. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, ko Mari Nongkam Blei, ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.